ka kan hun pulit ka bakar pang ka belahia na shlong ban lech shanong po haba ka poi sha ka te ka jaka badon ka playong ki pulit ka pin kre ba ban pentik na ba kanom don kano ka jingjia ka basongsi ba hadin belasiam ba kane ka pla ka balabu hapdang surong kam don ya kitiar ki balala ban pen mensau ya ki pulit ki lasim ya ka bat plit ya ka te ka pla ha ka te ka ju ka jaka na kalian jo ki pulit haba ka plit ya te ka pla ha ka te ka ju ka jaka bat haba la sei ya ki tiar ki badon hapo ka pla lasim ba ki don ki janpong haba ki la khnra ya ka ne ka pla na kalian jo ki pulit kim shem lap ne kerteng ban lap ya utrai pla balabu ha ka te ka jaka Syaban kata ya kata kapla kulit syaban kata ya kata kapla kulit kebalalej na shlong kebadai na kanhon pulit ke bakarpang badai na kanhon bom squad kelapenan kam da keseu bakarpang ban pensma kelapenan kam ya kikor ban kedeu ladadon kino tiar bapen mesau hak te kapla wala kam semdon kano jinglap ikitiar handai kum kane ke jingbu ya ki pla bakam pla ha ki jaka pai ba kawan ra ajing si irik pai ba ha kelai kawan ban nagaliang jong ki pulit ru klem dapan slem kila pendep ya kamram joki ban pentikna bakanam don kano ka jingjia ka basongsi Kongo. Ini ya.